Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mynjur ki Kharmetor ban kynriah na them ïew Mawlong bad ban leit sah noh sha Shillong Municipal Board. Ka Harijan Panchayat Committee, HPC, ka la pdiang ïa ka plan ba la pynkhreh bad tyrwa da ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ki 342 tylli ki longïing na Themetor sha ka jaka jong ka Shillong Municipal Board, SMB. Katkum ka hukum ba la pynmih, hadien ba la shong bishar ïa kane ka kam, ka Division Bench ka ïing kashari jong ka Meghalaya High Court ba la khlieh da u Chief Justice u Sanjib Banerjee lem bad u Justice W Diengdoh, ka la ong u Advocate General u la pyntip ba ka Harijan Panchayat Committee ka la mynjur ïa ka plan ba la pynkhreh da ka sorkar jylla, hynrei ka la buh ïa ka jingai jingmut ban pynkylla ne pynbha shuh shuh ïa ki katto katne ki bynta jong katei ka plan ba la tyrwa. Namar ba ka jylla ka dang hap ban khmih biang ïa kine ki jingai jingmut ban pynkylla, ai ba kane ka kam kan wan biang sha ka ïing bishar hadien lai taïew, ha kaba la kyrmen ruh ba ki kynhun na baroh arliang mamla kin pynbeit noh ïa kane ka kam ba sahteng ban pynkut shisyndon ïa kane ka kam ba la sahteng la slem bha, ong ka ïing kashari. Ka ïing kashari ka la buh ruh ban shong bishar biang ïa kane ka mokotduma ha ka 3 tarik u Naitung 2023. Ka sorkar jylla ka la wanrah ïa ka plan hadien ka jingkyntait ïa ka jingtyrwa ha ka 25 tarik u Ïaïong 2022 na ka Harijan Panchayat Committee, ha kaba ki la pan ruh kumba 200 square meter ka jaka sha kawei pa kawei ka longïing jong ki 342 tylli ki longïing hapoh ka European Ward, bad ban pynlut ruh ïa ka bai shna ïa kitei ki ïing. Ha ka 31 tarik u Nailar jong u snem 2022, ka sorkar ka la pynbna pat ïa ka rai ban shna ïa ki ïing bun mala ha ka jaka kaba heh kumba 2.5 akar, kaba dei ruh ka jaka jong ka Shillong Municipal Board, SMB, na ka bynta ban pynkynriah ïa kine ki 342 tylli ki longïing na Themetor. Mynta ngin sa pynpra noh ïa kitei ki jingtei barim bad ngin sa shna ïa ki ïing mala ba san lane hynñiew mala katkum ka kyndon aiñ jong ka Meghalaya Development Urban Authority, MUDA, la pyntip u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, ha katei ka por. Kham mynshuwa, ka Harijan Panchayat Committee, HPC, ka la kyntait ïa ka plan bad ka jingtyrwa jong ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ki sha katei ka jaka, ha kaba ki la phah ruh ïa ka jubab ba hynriew sla ba ki la phah sha u Deputy Secretary ka sorkar jylla bad kiwei kiwei ki tnat sorkar. Ka HPC ka la kynnoh ba ka jingtyrwa jong ka sorkar ka dei ka bym pat biang pura, ka bym ïahap, ka bym long.